Tu yaro ya utrai, tu yaro ya kerteng utrai, tu yaro kopi kisakri utrai. Ndai gapor kaja berkalong mentakeng, habakin nong yamani belai ke basisha, kian yamani yukpa haka mensim, bad haka basisha, nabok paru uwat ya bakum kita ban mani ya belai ulang mensim. Tiga day yagi ba mani ban mani haka mensim bat haka ba shisha. Idana ni gapor haka ba kum kiprabangai haka balang keleng kaperthai bangimla ban kiu jika ying ngajong oblay ba kini kentin jong Jesus Christ lesi kilongi kentin ba khot yangi haka ni gapor haki ying ki sem ki jongi bangin wan ban mani nado ka donot bat ka mensim ka jongi ni piang snobha yapi ki parabangej ba iej baro ki parlok parajor ki badon saudong ki ba yo snow ba yo i lingba jong ni jing shakri jongi hagani ka por ni piang snobha yapi baro ha kerteng ka bathiang tam bat ka badon bortam ka jong try ba nong pen im jongi Jesus Christ. Hagani kasngi kabakerpang bangyo ban mani kasngi kabangi rakhi ya ka jing job ba ka jing mipat ka jong tribe nong pen im jong yu Jesus Christ na ka jing tep ni khot ye phi ki paraman siem bakodor ki balon keleng le se ka jing trei jong phi ne ki yeng ki sem ki jong phi ban ye sok ti lang bat ngi hagani ka janmit ban yaro ban mani yo try nong pen im jong yu Jesus Christ bat kham tam nga khot ye phi ban shashkor ya khubor na tin ga jong blay hagani kasngi ngin yo ban yarwai ban mani lang ringkat ba praise and worship team hagani ga janmit ba dien jo kata ngan khot i kong ba hun moro ban ai ga jing puli na tin ga jong blay ba ga jing duai ba shwa ban IT ni ga por ben yo ban mani lam ringkat baga praise and worship team tongin phai sho blay haga jing duai ngai ngo ime atrai sai sien pat namar ka ni ga sngi ka ba khrau ka ba kentang ka jome ka sngi jong ka jing job ka jome na ka jing tep ya ka jing yap ar ka pop tangi la ban wan hang ni atrai ban mat ya ka jing ya ka jing isnai ka jome ban mat ya ka jing kurkhu ka jome ban lingba ka ni ka jing job ka jome atrai ma ayangi ka jing kermen ka badai tang ka kerteng ka khut ka jome mila ban yo ye ka jing im ka babam jukot kur khuat rai yangi i wei pai wei ye ge long yeng long sem ki jongi i pramen sim jongi brana kaleng jongi ki jaka ka biyo sngo bar ka biyo i ye ga ni ka jing shakri ka jongi ni do men kur khu ki wei pai wei atrai badi arab yangi ablay habang iwan kum ni ban shakri ban mane yami to ai bagi baro bangin pendep ni ka por ken long priang honak mat ka khet jis nei ka jong me kini baro ni pan ker patang try nom pen im jong yu Jesus Christ amen. Matthias kan long ka bar bu prat khot ka ban rio ko ong ton nang ne na bo la mi no da si sa ka long ka singi ka bakmen nam ta jong i kum ki bangai kristan bu jisu kum ka ni ka singi ula job ya ka jing yam bat ya ka jing tepi mana khot lang ya boro ki bela ban yo i lamba ka channel ba ki bela ban yo sngo ngini rwai ban pendon burom yo blay lamba jing rwai ki jing ro ki jong i shu ban ngina ga donot ba ka men sim ga jong i shu ban nginget mo blay un kur khulang i lamba jong ka ni jing rwai ka jing ro ka jong i yo da shisha u jisu u bangi mane u im Jangan das nam metap ya kapo hoy ngangen
hoi ngang nghe ya ka jing le ran ke xian ya ka jing pang me pian kia hoi ngang nghe hoi ngang nghe yang bang pernah try là trong nhà chính thế chi su in chi su in chi su in chi su in để chỉ trao try trong yêu em nga tuyên me telah jangan das nam me tapya kapo hoi ngangen ya ka jing le ran ni xian ya ka jing pang me pekya hoi ngangen hoi ngangen ngàn anh bằng bên mana try là chọc ya chính thế chi su em hoi em chi su em chi su em chi su chính kết kia mê chừng ngàn anh mặn mê ngàn chán hao lối lúm mà trong mà hi mà trong mi khăn hoan chi su em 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 Blay lu khu nu pa Cử thánh lòng Giêsu Ya chính lòng briêu Uan ban chim Giêsu yên Ban đây thăng ma u Chính thép suda Kapen chisha Putrai uim Namar buim Ngaron ka jing kermen Namar buim O kat no ngakmen Namar ngatim Hoi ngatip Utrai uyai Jing im jong na Long jing men tôi Namar buim Kapor kan poi Ya ungan ya shem Anda jing men Hapur thay lawan Hima jong Ngan yo bên talem Ngan shong ring kan But uju nom Namar buim
marbuim ngaron ka jengkeren na marbuim o katno ngakmen na mar ngatip hoi ngatip utrai uyai Jing im jong nga long jing nên thôi na marbuim ngaron ka jing kerben na marbuim o katno ngakmen na mar ngatip hoi ngatip utrai uyai jing im jong nga long jing men thôi na marbuim they utrai ulami pat na jing tep they utrai có siêu kết đêm utulit con là ba chi su day utrai hỏi day utrai ulami panna jing tep day utrai ki có siêu kết đêm utulit con là ba chi su day utrai Belen ta keburong jango. Amen. Shwa bangin ya duai, tungin ya pek, bangin ya syashkor, ya kaktin ke jong blay. Ki bang ngilak ban syam, na ki artili ki benta, na kitab kisam ke bispa arpuway, bar kumjuk ru na ke gospel ke jong Matias ke nong ke ba arpu pra. Ngan kemit ya laki kemat syakilum, nang nu kan wan ke jingirap jonga, ke jingirap jonga kawan na utrai, ubat tau ya ke beneng bat ika kendo. Unom syak bakan ki ka gejat jong me. Utau basumar ya me. Unom samtia hakmi. Utau basumar ki Israel. Unom samtia lemni yo tia. Utrai ulong unong sumar jong me. Utrai ulong ka jingka jong me. Hakakti ka mon jong me. Kasngi ka nom syok ya me mensengi. Lemni ubnai men mit. Utrai un sumar ya me. Nakabasni o baro. Un sumari ka mensim jong me. Utrai un sumari ke jingmi syabar jong me. Bat ike jingwan syapok jong me. Naduk mentah. Bat haduk bom jukut. Matias kelnong ke ba arpupra. Kirkot ke benengkong terter. Hadin ke sabaton ti. Habar kasasyay ke sengi nengkong jong kata yo. Ka Mary ke nong Magdala. Kalawan bat kata kaway ke Mary. Ban jengok ike jingtep. Hakmi ru laki jumai bakraw. Naba angal utrai ulala ahyar na beneng. Baba ulawan ula pentelun no ya utau mau kang. Bar ula syong halor jong u. Ka khmat jong u te kalalong kum ka lele. Bar ka jan jong u kalale kat ka yor. Na ka basyap tieng te ya u kita kinong ap kila kyo. Bat kilalong kum kibayap. Henry utau angel udaya thu ula ong ha kita kikentei to wat syap tieng pi na bangatip api wat yu jisu ya bala sa narfna don hang ni na ba ula mi no kumba ula ong ali to khmi ya kajaka ha ka ba ula thia utrai to khino kloi ru to ya thu ru ha kisenran jong u ba ula mi no na kibayap ha khmi ru ulek shashua jong pi sha galilaya hang ta pinyu i u hakmi ngalaya thu api kumta habakila lek no kloi na kata ka jingtep dak ba syap ting bat dak jingkemen bakraw kala ya pet no man ya thu akisenran jong u ti habaki dang ya lek
ban ya thu aki senran jong u hakmi ru u jisu ula wantan iki ula ong kublei haba kile wan hajan ti kile bat iki jat jong u bat kile mani dem yu ndakom ta u jisu ula ong haki tu wat shep ting tu khelek no tu ya thu aki para jonga bakin lech sagalilaya hang taru kin yu i yanga ila puli na tin ke jong blei tu nge lech u blei ha ki jing doi ku blei ku pa jong i u bhabning sa si sen pat yom nan pau hakmat ka khet ke jing isnei ke jong me hakani ka singi bangin tei ngani ka duwan jong ka jingu ka jingero ka jing mani ka jong yame ko pa ma melong tang me ublei uba im bat ublei uba shisha ban ngim don ki wi pat ki blei na lord jong me melong ublei bla penla ingi ko kenrat bingin yo ingini ka por ka bakentang hakani ka singi ka bakrau bat kasngi ka bakentang ka jong me ko kenrat kasngi ka jing job thiau ka jong me ya ka jing tap ya ka jing yap padi usaitan hi ngingu yame ko pa bi ye be me ai ngi kalat kum ki khun ki jong me bingin yo ban mani like lu ye me at shisha ko kan rat wat hapadeng kini ki jing ki mi de ban ya leng ba pen ban ko trai mela ai ngi kalat ka kabuk siar bingin yo ban syakri ye me kan ka sngi ka bakrau pa ka bakentang mela ai lat ngi wat lengi don la ki jong ki yeng ki sam ki jong ki ko trai bingin syakri ye me ko kan rat ba ba ho kani kadai ka sin ka benengkong ko pa bi ye bingin yo ban syakri ye me ha ki jong ki yeng ki sam ki jong ki ko trai ha ka bakum kani ka singi ba shitulup ka perthai ki khun ki jong me ko trai ki rakhe ye ka jing mi pat ka jong me na ka jing tap ki rakhe ye ka jing job thiau ka jong me ko trai kan rat ba bhangi ngu ye me ba mem khang ki kalat bingin yo sngo ye me ko trai bingin yo sngo ka tin ka jong me bingin yo ban dem ru ban mani ye me ko trai ba kum kani ka singi ban sngo ye me namar ka jing ke ban la ka jong me ko me la pen pau ha ka long riang ka jong Jesus Christ ubala kloi ban syayap na kam ta jong ki nong pop ki bejat ki barem bar bala mi pat ro ka singi ka balai ni don tang ban ngu ye me kat ngi dang im ko trai nak mata kan ni ka jing la phla ka jong me nam ta jong ngi ki khun ki be ye ki jong me ko trai ba ka bakum kan ni ka por ko trai ha ba kan ni ka ri ka ba e ka jong ngi rang kat ba ka perthai chital lup ko trai ngi yai lang bai ka ni ka por ka ba ha ka ba ni ka khlam ka le don bor ha do kata ko trai kan rat ba ba na kan ni ka yeng ka ba kentang ka jong me ka ni ka por ngi tuai sha me ko trai ban IT ko kan rat iki bro ka ti ka ba im ka jong me ko trai ka tin jong me kan rat ka kan mau yingi ba me long tang ba me ken unong yarap ubah jan jong i nama kata ko kan rat ba ba ha ka ba kum kan ni ka singi dam krup ka mat jong me ko pa ban ker pat ye me men is ngosen ko trai ba ba bat ban is nei ban weng no ye kan ni ka jing ka bangi kan du kum ki brio satlak jong ni ka perthai kan rat ba ba kum kan ni ka por ngi duai kerpang nak menta kitu baru ki basya kata ahun ni kunyang cingpang ngi duai kerpang ko kan rat ba ba nak menta kitu ki ba do no ki ba ki ba thon jong ki nak dau jong ni kunyang cingpang ki don si bon ko trai ki ba don pedeng ki jing no men sihem ki jing ngosi ba ki jing khuslai hare ka bakum kan ni ko por ko trai ngi duai men isen pentengan ki batu cungok kerpang ki ba pang ko trai pen khia ki bat ko kan rat ba ba ngi bu ka jing duai ka ba kerpang nak ka benta ki sipai jong ka jing kot ka jing khia ki doktor ki nurse bat baro ki badon ka ha ka jing syakri jong ka jing pen khia ko trai ki batur syakmat man yala ikani ka thman ka jong ki ko trai to is nei ko kan rat ba ban tap kerpang ki ka snam ka jong metrai pekin uni khnyang jing pang num la ban le don bor ki met ki jong ki to is nei ban ai ki ka met ka ba syat ka ba khlain ko trai bi ka mai le persya uni khnyang jing pang ko trai ha ba ki dei ban trai ko trai met la bat singi ko trai tu pensat bori ki ko kendat bapa bangi da duai ru kerpang nak mata kita kendat bapa ki scientist ki doktor ki bawat benia aku trai ban syam kendat bapa ye ka jing sumar ka biang ban syam kendat bapa ye ki dawai ki beri ban sumar ikan ke jing pang bat kum jo ru ban lap ban yo ku trai ye ka dawai ka ban yada na uni kenyang jing pang nak mata ki breu baro ki beron hakan ka perthai pensat bor ye ki
Ai jing start iki. Ai jing sha iki ko try naman klem me kanat kinum la try ban le iru em. Dei tang me balak ban play iki jing mut ki perkhat jung ki. Ban ai iki ke jing start ko try. Bikin syam bikin lap iki tak jing sumar. Bari ke dawai. Ban sumar iki brio baro. Kanrat babha ha ka bakum kani ka por ngi yu iru ko try bhai ke jing ta. Jung kani ka lockdown. Ha keleng jung ka ri ka ba iet ki jongi. Ke jing ta ru ha ki wei pat ki ri jung ka perthai. Kanrat ha bakum kani ka por. Ngi dwai kerpang nakim taki baduk. Nakim taki kup siliang ki sem siliang. Nakim taki nong belas ngi. Nakim tak nak ki migrant workers ki beran ha keleng jung kani ka ri ka ba iet ki jongi ko try. Ki bahaki ni ki por ko try ki syam ki jing ka ba krau ko try. Ban pendap iki kepok ki jong ki ko try. Ka kam ru kim don. Ka bam ru kim yo. Ngadwai kerpang nama kata kan ni ka por nam ta jong ki ko try. Ngi mla man ai nam ta jong ki ko kanrat. Ringi IT ki ka ti ka ba im ko jom Ngi IT kerpang i ka sarkar ko try. Na do ka sarkar pedeng ka sarkar jela. Ba kum jur ki borsin charge nong ko try pa kum kan ni ka por. Bikela ban ye trailang ko kanrat. Ban ai ka relief na kam taki ni ki kup siliang ki sam siliang berkilap bani trailang rupa ka sarkar ko try ha ka bayada yak wei po nong song snong na kan ni ka jingpang ngadoi kerpangan mentang ni ka por ko try ba meni isai ban kur khui kini ki nong sensyar ke jongi ko kanra nadu nang te nadali hadu ki state ki district ki jongi ba ki snong ki jongi ko try bikin don ka mensim jong ka jing IT lot yala dia ko try ha bukum kani ka por ngadwai ko try men penduk pendam ko try ya ka jing ngau parajat ya ka jing ngau politics men penduk pendam ya ka kwan mentoy kenam beki ek berapa ka sarkar ka plan ka le ko try beki ta ki badai hok ban yok ka jing arab kin yok hok kita baro ko try kenrat babha tu pe isnai la ka jong ka khamat halor jongi ba kenrat bi ngadwai kerpang iki yang kristan baru ki beranda pok balang abang yai lengba ko try kini ka por ka bakum kani kalong ka kabuk siar kanrat yang ikum kilong yeng long sem kristan bengin yok ko try bantai ke duan halaki jong ki yang kisem ki jongi kawan rai ke jinge dei ke bacan bat me kawan rai ke jinge dei si yang kisem ko try babha ngada duai babangin mi na kani ka por kanrat ka por jong ki jing tunjuk ka por jong ki jing ko try ngin mi nang ne kum ki siar ki belapan perang ko try bingin lak ban pentemai ike jinga dai ke jongi bat me ko kanrat ka balang jong me kanang yo bor ka balang jong me kanang syat halakas ngi ka balang jong me kanrat kanang long ka balang ka bayalap ka gospel ke jong me jisu ba kodor hakum kani ka por kani ka sngi ka bakentang ka bakum kani ko try sa his in pat ni sngongo ya me madai mamme ko try bo penlongi kum meni kum mengilong ngis ngongo ya me ko try be am ai ka lat ingi kum kani ka sngi bingin yo ban syakri ya me ko kanrat ngadwai kerpang mata ka khubor ka bingin si yo sngo lang bau syakri ujang me ko try hakani ka sngi men pen kentang nang kong ayu syakri ujang me ko kanrat pen kopi uda ka bor umen sim jang me ko try babu un yang ban kran ka ktien ka jang me umen sim ba khu jang me ken un kran ko try ban pendai ya ka khubor ki donot ki jongi baro ko try baka khubor ka bangin si osngau kanat kan long ka khubor ka ba ai jing kermen kalong ka khubor ka ban thau thamai yangi iwei pi iwei ko kanrat ya baro ko try ki ban yosngau kan ka khubor kan long ka jingker khu ka bakrau nak mta jongki omtang haka balang ka jongi reh ki wei pat ki balang ko try ki bas ngap ki ba skor ya kan ka khubor nak ka tien ka ba im ka jome ko try bangin mi nak kan ka jing yesang nak kan ka jing es lok ka bathyang ko try ba ba ini omat ike jing pathamai bor hake jing im ki jongi ba ka balang jongi baro ka we ker khui ki program baro bingin pendap ki bentah baro ki nong isim bentah baro ku try tu dan rengkat baki jing isim bentah jong ki baro krat kan long ka yang hun haka ket ki jing isnei ke jome ku try nang yai pendap ingi do men sim khu jome ku try ya rap yang i ko kan rat klem jing ya rap jong mengin yap sim yang i tangku mengilong batu di isnairu ban mapno iki let jongi ki babon ki pengi pensusi me ko try bai kini barok ngipan nginguk ngidam hak teng ka ba im bak badan pertam ko jong try bo nopan MBA jongi Jesus Christ menta bala kartaru amen ngila poi pat choi ke benta jong jing shakri ke jongi ha ni ke janmet
Yin yo ya ka ban lum ya ka jing ai ngu ki jong I hani ka por ban ai sa ka kam ka jo blei banam ta jong phi ki prab ngai I parlo por jor ki dan sa ki yeng ki sem ki jong phi ka ne de ka por bangin ai ki jing ai ki jong I sa ka kam ka jo blei kumba pila tip bat ngila ya thu ru ya phi ha ka program ki bala dep pi dan ki jing kit ki ba bon jong ka balang ba ka dei ban kit ni duai ban ngi kir pat ya phi ba pin no koloi sa ki kam ba ka balang ka dan ban pendep hai ni ki por ki ba menta idan south league ru kom ba pila ban ai sa ka kam ka job le ka wei ka long ki jing ai ngo ba phi lum ki yeng ki jong phi pila ban pen poi ya ki ba wan ra ya ki si yeng mani ha ka yeng jing ba solomon ngila bo ya ka sunduk ba pila ban bo ki jing ai ngo ki jong phi hang ta ka wei pat ka pila ban le la phimla ban wan chen ni chi yeng bani pila ban ai ye jing ai ngu jong phi ha ki tunun besan ki badon sha ki dong ki jong phi ka balai pat pila ban tho da ka check ban wan bo ye ka check ha ka sungduk ka bla bo namanta ki jing ai ngu bat ka ba sau pat ba pila ban transfer ye jing ai ngu ki jong phi sha ka bang account jong ka balang ngan sa ai ya ki detail bat ki jing batai baro ko no pila ban le kata ha ka screen ka jong phi u blame kerkhu ya phi lengba jong ni ki jing ai bangin ai ha ka ni ka por bat ha kat bangin ang lumi ki jing ai ngu ki jong I ngin yo sngo ya ki jirwai ka ba kerpang ka khubor lengba ka jing rwai na I Melvin ba seo mai Kikti Banyaro yami Menra kikti Ban ai ngu yami Milong bakun Mayap namar jonga Menra kikti Mi ban pla I jing krau jong mi me penem yanga me siu spa yanga da jing sha jong mi halor ka ding pna yaki pop jonga me siu ka kuna ngan raya ro Yaro Manra kikti Ban mani yami Manra kikti Ban duai shami Kajing yap kamla Yami ban kanglan Ban mila mi ban ha kasngi balai ngan raya ro halor baro bakleng perthai I jing krau jong mi ma penem yanga siu spa yanga da jing sha jong mi halor ka ding pna yaki pop jonga man siu ka kuna ngan raya ro halor baro bakleng perthai I jing krau jong mi ma penem yanga siu spa yanga da jing sha jong mi halor ka ding pna
Yaki pop jonga man siu ka kuna ngan royaro ho ngan royaro ngan royaro Keblesi bon i Melvin, i belai i katu kubor lingba ke jirwai ke jong i. But ngi duai bau blei nang kerku ya pi, bau blei pedang kam ya pi, berkasap ke bau blei wai ya pi. Hari ke pon ngi lek shau blei, ban pedang tang kini ke jing ai, hakan ni ke sengi. Bau blei kupa jo neng ai ngo namar ke jing kerku, ba me kerku yang i. Ba lingba kini ke jing kerku, ma ai yang i. Ngi wan ra ikini ki jing ai ki berit chaga kam ke jong me ngi duwaya blai men pen kentang yaki men pen man roy yaki atrai ba shano wan pen kam yaki ken long nam ta ka buram ke jong me hi ni baro ni pa ni kerpat den try no pet im jing yu Jesus Christ amen men ta pat ngi la poi jwe ke benta jong jing shakri ke jong i ba ka ta ka long ben yo sngo ya khubor na ktin ke jong blai lingba i pastor jong i ba shwa bangan IT yang ni kapor hai in pin kre ki donut ki jongi in rwai ki jirwai ke ba prapusau ke jirwai ke ba prapusau menta jisu ulami hallelujah kasngi jing job kraw jongi hallelujah chi sen hakading pna hallelujah ula sha ban im manga hallelujah ke jirwai ke ba prapusau Menta Jisu ulami haleluya kasngi jeng job krau jongi haleluya shi sin hakading puna haleluya ula syaban imanga haleluya riwai lang ya ka kerteng haleluya Jisu long u xiêm bồn neng hallelujah ha u điên jing đẹp jing tem hallelujah u la sha ba nhìn yo em hallelujah da jing shi tom yu bla ban hallelujah jing em hangi kalawan hallelujah menta halor parolang hallelujah junom hang ta ruon syok hallelujah ki parang biit ki bapet yang ni program lagi yang kisem jong pi mat ki wede ki parlok nak nu jaka bapidon ngai khuble ye pi hakan teng jung try bunom dem biit ya jongi u Jesus Christ kabar thai jongi borok away kadan hapdeng jong jing a ga jing pisa ayat le makipor ki bay hadu kata-kata kaca bengi phai
kadon ka jing pang, kadon ka jing sitom, ka jing yap, ka jing syap tiang. Bat baro ki ba em hani berthai ngi syakta. Nakane ka COVID-19 pandemic. Tri hapdeng jong ki ai ki maksud nat ki ba jahan ni ka berthai. Ba ka jing bamti kana. Ka ai ka banja ha ki singi banwan. Ka khubor ka ba khrau ka ba yeng. Kalong ka jing kermen. Ki khubor ki ba boleh ula ayang aleng ba jong ni kita yo ki long se phang jong ka jing kermen. Mar bagiton kam ki perlok bar ki problem ie banyo sngo ya kabagum ka ni khubor nakapor sa kapor no khpa jongi ubah habneng. Bat hakan ni kasengi. Kabelong kasengi ba khrau kasengi ba kentang ka jong utrai. Ngakwa bagi ni pusan ni khubor ka ba khrau tam ya ka bala tho hak ting jong blai. Bakata kalong sipang ka jing mipat ka jong utrai jongi u Jesu Kris. Ha Good Friday ngilar khibar kan mau burom ya ka jing yap ka jong Jesu Kris. Labakan mau ikumno bau Jesu. Ula shimno iki pop ke jongi. Ya ki jisi tom ke jongi. Ya ki jing ke jongi. Bula sanar pernah iki. Hagadik pernah jong Mentahkan ni kesengi rakhi. Ya ke resurrection Sunday. Ke jing mipat ke jong Jesu Kris. Kabadai ke jing jang ke bakhrau tam. Haka history jong ka balang Kristan. Nama bakadai ke jing rakhi. Ya ka wei ke jing syak bakhrau. Bakata kalong. Baka jing yap. Kamla ban bat you try jongi u Jesu Kris. Dai ka jing mipat ka penya khlat you Jesu na ki wei pat ki nong lam niam jong ni berthai. Namar baka jing yap kamla ban bat you. Ula ula yap bola mipat hak sing ke balai. Urut jat kopling unong tho ya to ko jungle book ula tho kom ni. Hak wei ka singi umogli utu man kop. Kaba wada dalam baki merat hata khlau. Ula keli ke jing keli. Uai umrat uba itieng tam. Uba isir khai tam. Hagane ke khlau. Uang balaya thu ya Bahaba art liki merat ke kendo hakano dokon tigi bakim. Uai ude bakan riak syurut ban elat uai bo uniat pat. Ladan umrat ubam jukan riak yano yanoro ubam ban yang be pedeng ya uta ngede ban tieng ngede ban syep tieng baula keli wele se uta umrat uban le kumta na pedeng kimrat kilai jubab ula bandai hati kitan ki bajubab onde using hang ta ladan kwe ka dekho ka bathmen bakal jubab kumne kulong ka jing yap bar bakal ong kumta baro kelas kapcar. Kalau orang yang ke jingyap, kam jukan riak, yano ru. Berkata kadai kedisha, ke jingyap kam jukan riak, yano ru. Compare katno ngilong ki bakhlan hak met kapat. Compare lagi dan kaspa kapau, compare lagi long ki bapau nam ki badon nam, compare lagi long ki badon bor. Ke jingyap kolong disha nam ta baro. Hak wei kesengi baro ngin se syem ya ka. Reki pramu be ki parlo ka jing yap kam semdai ka bakut jong Jesu. Kam de ka destiny ka jong u Jesu Kris. Commission ka ba boleh ula pha syak berthai ula pendep haulum Calvary. Hang tau leo snow ya ka jing pang ya jitom kum ya snow mangapa no phi habdeng jing pang jitom hare ka sni jong jibat ula kup biang ya ka jing long blai ula u blai bulan bobro u alpha bar omega ba ka jing yap kare bagan riak syarut ahmad kabor bar keburom jong upol wong rom hnriu khandai ban kita tebo Kris habala pin mi no ya na ki bayap on om yap syuken kajing yap kamle don bor syu ya kajing mi pat kadai kajing ja kabakrau tam bakadai ka badon kam tam nakabanta
ka jingai Kristan jongi u Arthur Ramsey u ongkum ni lada kamdan ka jingmi pat kamdan kanem Kristan klem ka jingisha jong jing pat ki jing tho akabel baro kilong tang ki jing tho ki babha tang ki jai jimut ki babha ki bam don bori upol wong shu iwe korin kasan kasau hnyo hanila daya ukris om sim la penipat tikum ta ka ja lap jongi kalong bleno baga jinget jong phiru kalong bleno kalong ka bathala bat phidang yai sa hakipop jong phi kala balong phimpat ju so japang usa Lionel Lukho rel phipli ya kitab Guinness Book of World Record pinsyam baudan hakalis jong ki nong ya sajan ki bapau nam tam kabarthei bale namar ula job hado arspa subsantli ki mukot duma ki bole ya saj nakabenta jong kitu ki bala pinya brio banamar bolong ubapau nam ba u no ya saj ubastad ulalong ubapau nam ulalong ubaru spa hado rata hanila tho ba kajing im ju kolong kabathli katba unang san hakarta unang suthu bagajing im ju kamdan jilmot ai ruem bondol dap kumba refresh nam karta ula phai syaka Bible namar bukwa banti banwat benia sapang kajing pat kajong Jesus Christ ula ban kam ya kajing start borok bodan banti benia sapang kajing pat kajong Jesus Christ but latho ba ushem ba ka khubor sapang kajing pat kajong Jesus Christ ka ajing hun ya kajing im ka bashimet jong ka panhun ru ya kajing start kajong ba latho bangla pendut kumba South Post nam kum uno sai an hap keleng ki benta jong berthai menta nganu banong da basos kem ba ki sha baro sapang ki pat jong Jesus ki long ki bashisha ki bambakla ngamdan jarati yang bau jisu ula mi pat ula shem thamai yo jisu leng ba ka jing ti bnia jong ki ti jong ble sapang ka jing pat ka Sports Illustrated magazine Hawi scene kalit ban cover ya kajila kai baseball ka final hapdeng jo ka team Arizona Diamondbacks bakit ka team New York Yankees ha kini kajila kai kini ka team Diamondbacks kaldai ban rem don lat chu bagandang khikli biang kia bon kibriu kila pet nak sedia nomor bakan serem tenre hak minute ke bakhadu jo ka kai final ka Arizona Diamondbacks kilawan pai biang bar kira yo yak jing job persya ya ka team New York Yankees ke paunam bala tho ak headline jong ku bor bakadai ke jing ka wei jing phai bang ki bakhraw tam ka parthei kani ke jina ka kala penlong ya kani ka magazine bakan tho ya week article ka ba ka ai kerteng kisi photally ki jing phai pat ki bakhraw tam ha ka parthei 10 top 10 comebacks of all time hakata list udanu Elvis Presley ubalwan phai biang shaka jing long paunam hadin katok ne por ba ula her haka jing paunam jong la tho sapang Muhammad Ali ubalwan phai biang hadin newsnem shaka boxing ring but ubala yo biang ya ka world championship la tho sapang Harry Truman ubala job ya Thomas Dewey hasab khandai pas opera haba berthai ko ong ba un sarembet la tho sapang Michael Jordan ru ubahaba ula ino ka ijila ka baseball ban banile basketball ki babon ki ong ba kani kade ka jingle ka bakla te henry Michael Jordan ula ponam khambun sha kum una ka basketball budon ha kata kalis wat kolong beri memberi ka humanity ru ka don ha kalis namar ka jing klepat jong ka perthai na ka tu khlam ha ka spat ka bakhat saw ka ba kum ba arsan million kinong Europe kilayap kabawan ba ar hakan galis kidi ki art ligeri kari Germany ba kari Japan ki bahadin jong ka jiben jong ka thamaba ka ba ar kilawan phai pat kum kiri ki bakhlan ki ba khrobor khamtam hakaliang jong ka yakot ka economy haka shipateng benrio hanre ka ban ningkong hakalis ka ban ningkong hakalis ka bala tho kini kino tho jong ne bersin ka bala mi how number khatar ajar hiwe
Kabaning kong keles kadai kajimi pat jong Jisu. The greatest comeback of all time kajuan pai kabakrau tam kadai kajimi pat jong Jisu Kris. Hagas nam edi life hulai. Ki perlok banget bi paramanget ka khubor jingmi pat ka khubor hade ka sni ka bagrakhi yang jing pat ka jong try jing Jisu Kris. Kabang ko aban ai sepi kalong bal bashong rim na gospel kum Lukas no ba sa wa khot iwe ro pra ngnya pa shi tin jom blek ba ong kum ni te ka sni ning kong ka tayo haba ka sa shai bur ngot kila let shakata ka jing tep kidar ra ka jing ubi yaki ba kila pen khre ba kila shem bala pen tulun no yu mau na ta jing tep haba kila ya busut hapo te kim shim shem ya ka met jong u Jisu ubau try kala jate haba kidai khuslai phang kan ni hakmi arngut kirang ba kaliang hajan jongki hagijan ke bepernai le tikat ba kala siap tieng bad kala pendam lagi khamat sakhandau kil ong haki balai fiawat yo ba im habedeng ki bayap don hang ni henrei ulami pat tu yakan mau kum nul ong hapi men ba don hagilaya udo ong ba kadai ban ai no khunu bri hakti ki bri bapop ban sanarna ban mi pat akasngi kabalai kumta kelekan mau yaki kitien jong u nakan nik jing sha kitien jong bleng kwa bengnya phai sheki lai tel li jing sha ko bala tho hang ni ka ba ning kong kolong ke jing sha jong jing tep ka ba thli ko ba dong pra banget tang namar ba jing tep ka thli kampin shisha bau Jisu ulami pat Lara husim baik kumta kumbang along. Hak belah tho. Bakadang kejing keno badai kisenran. Kibalawan bantu ya kemer ke jong Jisu Kris. Bat ya kani kajing keno. Lapan sapret da kinong elam nam ju. La tho macam rupa khatar. Ba kini kena elam nam kilaya selah. Bahadien jong disla kila ban IP sai ki sipai rom bakila ongkum ni bala dan bakeli ya phi pinya thu bagi senran kilawan ha kapurun mit bad kila tu no ke met ke jong Jisu kat bangi dang yo thia bagi na puli mati ar prakasan la tho ba kita ki sipai haba kila sim yo tau subai kila le kumbala hikaya ki tiak ni khtin la pun bana habdang ki ju hadu mentah. Hendai ki prabi ngono bodong. Ba kane ka khubor bagi senran kila tu ya kamet jong kam don jing shisha. Kam don dor kam don bor haka namar kini ki daw. Ki shi pai rom kim juyo thia dari leru habaki don hagiruti baldalap bak yo thia habaki don hagiruti kajing pesaja kalong da kajing yap. Kap akalang bu mau khang ubala khang ya kajing tep jung su ba khang ya to krem kabala tep ju udu mau ba he ba di mau berit umau ba he ubarben ubala bus bak ajing khang jota krem ubala shan shap daka shap jong pat sharom kumnukin la banwan ban pentelun yau ni mau berbagi sipai kena biasa bagi nyotia habdeng jong tak kapor. Laong bagi sipai rum kita nabdeng sipai kita khrau tam jong berthai kini kita long alat kini kita tip ba kamlong daleru ban penkhen ya hukum lani ya kajing kiklik kepala penset haki. Dan kita ong bagi sembilan kesyir ngai kisumudur bau Jisu ulang empat namar bagi kuat palat banget hakikan tien jong u bau Jisu ulang empat ban ongkum tar kolong bapa kala namar haban engkong bagi senran hi kim sempang kim la banget bau Jisu ulang empat la tho Markus kan riu khatway kiti habakli asngo ba udang im bau ulang empat kim nget ong ting jong ble kamlong ke basuk banget bau beri ubalayap bagasi ke balai unmi biang na cinta gisen ranru kimla bacin pang bat kim nget
mla bat su ong ru kam don jikisha ik khubor ban ong ba kisunran ki thorai ki mudur nomor kumno daki spa daki hajar ki breu kin mudur ya ka ju ka jingja nama don daki spa ki ble sham yo jisu uba lami pat kumta haba ya kren japang ka jing tet ka bathali ni kren Siapang kajing mipat kajong Yesus Kristus. Haba kajing tep kajing thali. Don tangkawe kajing batai. Bakata kalong bau Yesus ulam mipat. Hagini sa ublay jongi ula babanipat yaw Yesus klem pentelun yaw umahor ula banlay kata. Harila pentelun yaw umahor. Baka percaya kanyo baka jing tep ka thali bat bau Yesus im menta. Ulang utray jongi unyay im junam la junam. Tapi bagi berkat sepanjang jidat ke batali. Inginkan mau ke jing sisya. Bau jisu utrai jongi. Ulang empat baru im. Kejing sisya ke baar. Kadai kajing pla. Jong gitu ke balai esem. Ke balai kendu. Markmat batu. Dan sibun ke balai esem bau jisu. Hadian jong jing empat jong. Hagi sapos ni. Ki bau dang don hakan ni berthai. Kamari kenong Magdala kale shem Yesus la tho Yesus kenong barpo kiaro sengran kenong Yesus ki haja anti Emaus hadin jong jisa nafna kale shem Yesus ka semi pat la tho lokas kenong barpo sao ulawan me shem ki sengran ha to kamra ka bahaneng haja kenong barpo kenong ka gospel ka Johannes badapun wan me shem ki ulo ong ini kitien bale biar tatien khami dei manga peji kiti be ki jat jonga peji ka khurung jonga ha khami dei manga pinapli lokas arusal fundai la tho to khami yaki kiti jonga be ki jat jonga badai manga hi to tebayanga gamut dukta yanga ha khami ru na baka mensiem kanan ka do baka sieng kumbap yi yanga bangadon banabeng kijing tho ki ba khrau ki bala tho ha ka bible sepang ka jing pat lese kani kijing tho ko jung pol kayang hakmat ibai ko den khasan sahun riu habo pol lo tho kumne u jisu ulami pat ha ka sigi balai kat kumba kijing tho bat layo u do petros na lai u da kisanran hadin kata layo u da kisan spa tam ki prabanget sisundan ki ba khambo na kita kisa hadu mentah upol mu bonong kajing mipat kam simjah ka nukulo kondong kam simjah ka barwi hanoi kala jah bleng jangi ba bon ki brio haj kai ba fer haki por go fer kumbas sapusngi haswa bo jisu unkiu sebeneng utrai jangi sisa ulami pat baka jing sisa ka balai kadai kajing thau thumai ya ke jing im ke jong sunran ke jong Yesus Kristus kini ke sunran ke jong Yesus ki balaya rengkat hukum balai snem ki balai osngau de ki skor jong ki ya ki khubor ki ba mi nak sintor ke jong Yesus ki khubor ki badon bor ki bajing suk ki bajing tengen ya ki balai dal jong ki khmat ya ki kamba ki bahra ki baju Yesus dal he kanno ki hab deng jong jing kemen kanno ki ngau sngan haba Yesus udon rengkat bagi ki men kamal kuslai ya ka ke eru hane ke sngi ke bau Yesus kasih kepala sanar pernah ya Yesus barbala tep yu ki jingkermen jong ki baro ki lak lapan ban syaka jing do jingkermen syaka jing septing kaji kemen jong ki kalap klakalong maka jing sngosi baka jing hos kem ka bakidan jing sungan ki bakidan kata baro kaladu kaladamno ki khadwe kisunran ki badang sa ki layapet ki layashong banri haka kamra ka baneng ka ba Jerusalem kita khang ye kijing khang yet ye kijing khang ba namar bagi septieng kai ka ban jaya ki harin bu Yesus ulayap kilong ki brio om nam bagi septieng handre ki banok mensim bat ki badu jingkermen handre ka sngi jong ka jingmi pat ka jong Yesus Kristus hakapur janmit u Yesus ulawan banya shem bat ki kat bagi dang don hakata kamra kapandeng kebala khang kijing khang kebala khang kijahit kila syong tan babeg septing ya kiju
Ban hulai yang hapdeng jongki. Ulong long kajing suk ya pi. Long kajing suk ya pi. Ngasih berkat yang ini ke kubur ke jong Yesus. Kani ke kubur ke baning kong ke balami nak sindur jong Yesus hadien jong kajing ipat long kajing suk ya pi. Hak ni kamera kita kesungguhan. Kesungguhan ki bakhlim trek banyak duai batu. Ki bamlak banyak duai batu. Kat ba udang leng udang pisah ke per ke semani. Kat bekas ek bumi kum kesnam. Wong tu ya duai bat nga. Ki melak banyak duai batu. Ki yo tiak lengai. Kita kesungguhan ki ba syap tieng haba ki ya ki sipai ki buan baki som baki wat ki la pet na ke per ke semani. Haba la kem yo Jesu. Oh Petros udalen yo Jesu laisin wang ngami tho yo. Hakmat jong u Jesu hi. Ngangai bakal pendap bagi dak Jesu si. Balai bikin lek ke jong try. Mentah bom dan syubat ki bar bo Jesu wan simpen kan mau syu kita ki kai borok ri wong long ka jing suk ye phi mu tip badi kata khubor ka bakitan kam banya slow kini ka sungran ju ula syane aki bakin let cek bertai banyak lap jika gospel kini kidai baso sngan kini kidai baso scam bo try jongi bo Jesu Kristus Peramai biit ki perlok mangam phi Ubali i hang nungi dan kum nungi long. Lesen si bon kipor ki bangim la bankot syaka jing im kestan ke bujisu ku apa ni kum long kesundran. Teng yo thia lengai ke jing long kestan jongi. Kum ki kestan ni pet cha jangai. Habda ke jing ke jing le jong jim ni pet cha jangai no ble jongi. Dan si bon kipor se ke bangi len yo jisu yang ngami thu ye u. Ha ke jing tunru ke bon jong bersai ka khubor Haga singi par kolong bu Jesu habdeng kita kajing long borok uyeng habdeng jongi burong long kajing suk ya pi kini kisungran jong Jesu hadi begile shem Jesu hadi bolong kajing suk ya pi kajing kemen bakrau kala pendap lagi hakata kelemat barok kajing tieng barok kajing duk jekermen kala pet nonoki ong Yohanes arpo khat khandai arpo bakila mi nang ta ki brio ki badan dak kajing slur Kibam siap tiang su iba koloi ban IT ialah kajeng iba koloi ban pa ialah kajeng im kia bon kesungguhan jong Jesu kila syak penyap kum ki martir nak benta jong kajeng ej tambah kelaya lap da kajeng slur ya u Jesu ya kajeng ipat jong u kani kajeng kelapat jong kajeng im joki nak kajeng siap tiang syak kajeng men nak kajeng duk jekermen syak kajeng men kalau namar bakilaya shem ya u Jesu ubala mipat Bakata kalong ka bor nak benta jong ki shisha kajing pat jong Jesu ka ai jingkermen hapdeng jong ka jingdu jingkermen ngajis na jong wa shamen siem ubarwai ka tunjur wai ka bong na marbu em ngadon ka jingkermen na marbu em okat no ngakemen na mar ngatip hoi ngatip bu trau ya em jing em jong adon jing montoy na mar bu em ngidon ka jingkermen Nama rabu Jesu im mentah. Bau don habdeng jongi. Uyang habdeng jong jing sitom, jong jing pang, jong jing siap tieng. Kabak kepertai ke yahat lingba, kebangi yahat lingba. Ha kini kisngi. Kejimi pat jong Jesu. Ka ai ke jingkermen. Bah habdeng jong jing kejele habdeng jong jing dum. Kin sewan kisngi, ki pernai, kin sewan kisngi bau belai un tau thomai ye ki borok. U Dr. David Simmons ulai thu sepang wi muslim ubala long Kristen hari Afrika. Uya thu bagi perok ni kila keli balai melong Kristen. Ula ai ni jawab. Wang mudur bafiat hakawai kelenti. Bar bafirang ya eta kelenti pipoi haki art likilat. Pimtip shino ban yaj. Hakawai kalat udan ubrieu ubayap. Barawi kalat uyang ubrieu ubayem. Wang nang nu pen keli. Shano kelenti bagi ban yaj. Pihak ban keli yau ni ubriu em pinam la ban keli no ubriu ubayap ujisu uem wang ngalomenga kalenti ke jingisha bakajem tang mau ubala banyak lam yangi uya lam yangi lingba kimenta pelang bejangam lingba kirung bejai unya lam yangi hateng lingba katem kesengiu jong jingyap ba unya lam yangi unom ino yangi uni utrai jongi uba lami pat uyeng hapdeng jongi Kampir kalong kumnu no bersai, di kubur kacau kalong long kacing suk yapi. Boleh ngurku kini kubur, un bendaya kah kita nur kejimut kejongi, kalong kubur kepalawan. Nak kait keji snai kacau. Boleh bendap ya keji em jongpi, ya kiyeng isem jongpi kebabedang syakuri kiyeng. Dah kejing suk, dah keji kemen
Hagani gasngi maragi por baro. Ublay nam takaburong mo jo. Amen. Tungin tuwai. Ublay bokpa jangi ubah beneng. Ngidap dari sungu ubah raw ko trabe hani bahkan gasngi. Kebelang gasngi ubah raw gasngi jang jing jap thiau ko jang me. Ma ai ni khubor ko trabe yes. Ba me em ko try. Me la job ko ta ki bor jang jing yap ki bor jang jing dum. Me kula ban ai ngi kani ka jo ka bor ban job ko trabe yes. Ngai go me kren hangi ko try. Ngai go me yang hap deng jongi. Me ngolong ka jing suk happy. Hap deng jong berthai ka badap de jing ba ka jing le ko try. Ai bani khubar ka bandap shangi de ka jing suk de ka jing kermen ko try be. Kanya rap ngi bingen pet bingen shane ha me ko try. Me long to me ka jing shakalenti ba ka jing im ko try be. Menya lambingi la bagi por baro ka jing le baro jo ka jing im. Hadu bahawi ka sngi ko try be. Nginyo ban mat yak jing mamjukut lembat me. Namar ngi pan ni kini baro. Hagar dengan jung try benar-benar baik jeng uji supres. Amen. Ngai ngo yo blay nam tani khubor ke malayo hagani kapor. Bani nget bangi duai bau blay un kren hagi download ke mensim jongi lingba ni khubor bo ayangi. Kuli shibon pastor nam ta ke khubor hi ai pedeng jongi. Bani nget bau blay unang don ringkat bat pi unang kerkhu ye pi haga ministry bapi don haga balang. Ngila poi pat sebawai jong jing syakri ke jongi hagani ke janmit. Ublain kerkhu ye pi parap nget bi baro ki parlok bajor baro ki balon keleng saudong ki bayo sko bayo i yakani ke jing syakri ke jongi. Ublain don ringkat bat pi haga singi ki por kudang wan baro. Ngine penwai jing syakri ke jongi hagani ke por ngine rwai ke jing rwai ke ba prapo hendriu. Ha jing tem ulatia Jisu nong pen em kasngi balai uam utrai jonga jod na jing tem ulami Daka jing jom ba yakinong shun Kum unong jom ulami na jing yap dom Bat u im bat riu kut ban sen shar junam Ulami, ulami Hallelujah, ulami Sep ei jing tep ki am Jisu nong ben em Sep ei ka jing shon shap Utrai jonga Jod na jing tep ulami Da ka jing job ba yakinong shun Kum unong job ulami na jing yap dom Bat u im bat riu kut ban sen shar junam Ulami, ulami Hallelujah, ulami Jing yap kam la ban ban Jisu nong ben em Yu mau ba kang uran Utrai jonga Jon na jing tep ulami Da ka jing jom ba yakinong shun Kum unong jom ulami na jing yam dom Bat u im bat riu kut ban sen shar junam Ulami, ulami Hallelujah, ulami
Kejeng kepada biang ju try jong yu Yesus Kristus. Kejeng ke mana bam jukut kejeng boleh bau kupa. Lem berje selok. Ko pencai bor kejeng mensim bau kuj. Kini kejeng ku belong we boleh haki lai person. Kini long ka bor nak benta jong i we pi we. Kini long ka bor nak berthai ke beleng a ko pisang pada deng jong kejeng le. Kini kiju kejeng long kat bangi borok ki banget. Haka jengi pat ka jong try jengi Yesus Kristus. Hani ka ri ka jongi bana keleng setlak perthai. Nadu menta ba chuduk bam cukut ru. Amen.